Parlo hakaning video ngan patay pi Jepang ke film kabakar teng After My Death 2017. Asu apa ngan patay pi Jepang kane ke film kaningan boi ke jing maham capi parlo. Dada ke jing mut jing perkhat ke jong pi kadang red lane. Ke jing mut jing perkhat ke jong pi kadang hak ke jing snew si snew ba wat am ngap lane wat am pi Jepang kane ke film. Ia ke bapi ia kane ke video snew ba pi haban dekot. Ngan sa ajing keren biang capi hak benda bakot jong kane ke film. Tung ini sedang no Jepang kane ke film. Kawai kena sekolah kebetulan kerteng kom ka Yong Hee kade kena ke bapule kawai ke sekolah kade kena ke bom light keren show de ne kadau kajing le pap ke jongka lane kajing le snew ke jongka kata kerja hadin kajing ja jong kawai ke para kelas ke jongka ke bakar teng ke Yong Min kade kata kena ke baca hadin bakal wai sekolah ke klem wan ying show hadin kata kajing ja jong ke Yong Min hak sekolah ke jongki kelas teacher jong ki ulak kali na ke Yong Hee chano kia lai mendin hadin ba kila wai na school ke Yong Hee kali to ba kile thi da wai ta khamat ha ka wi ka dukan maka bat ka hansol ha ta dukan ke Yong Min ro kila wan ban thi da wai ke Yong Hee ba ke yo i ka kila lai ban yi tho i kata kanong tre jong kata ka dukan kila keren ha ka skor ka jong ka kata kanong tre ha ka ta por kila lai ban cha kila pla jong ke Yong Min hadin ba ke Yong Hee bat ka hansol kila mi na kata ka dukan hang ta li yo i ba ka don ke ire ke i ke ba ki le lawan ke Yong Min hang ta kala krene ki tang ba om tip kom no ka ong e ki de na mar ba ke Yong Hee ka klem ye tho yu taw no hi kai chu chu lek li ka chano ki le kala ye tho yu hadin ba ki lawan ban pe kai na ka show kala le chen dan chi ulek li ka no ba je ha ka ta ka por kala ong yu ba ka klem tip ye ka por ula ong ka om de ba nga mut ban mai phi ka ne nga kwa ban tip ye ka jing chia de ne ma phi bat ka Yong Min phi ju ye cho andre kam ju ba biu đi lo ong ka hang ta kat kum ke ji ye thu trong khana di ma phi ba ye le rang kat bat ka kata ka met ki polit kin sawan ban to ki di phi ha ke jing ye de bat ka jing cha trong ke Yong Min ha ka sni ba bon na ke jing cha trong ke Yong Min ki polit ki la lap i gi ju ti ke trong ka bat ka pla ka trong ka ha ka wi ka jing keng hang ta ki la su ba ba ka no yap na kata ka jing keng ha kata ka wa kumta hakata kasngi ke biriu jong ka rescue team rekat bat ke polit kel sedang banwa ka hakata ka wa hakata kasngi principal jong ka school ka jong ke amar ba uyo ikata ka jing tip lawan ban kali na ka no hi kai jong ka school ka jong ke ulong ki ke Yong Min ka de khana ka bastat bat ki mi ki pa ka jong ka ke de ke biriu ka ba biang ka kam ka jam ke ba pan long ka ban le kum kata ka jing chia masta su kum class teacher jong ka ulong bon sin kum kane ke jing ja kami din ka daw jong ka jing pang berkat ye ke Yong Min ung tharai ba ka chem jing e ban pnie de bat ki para kelas ka jong ka kala ban de ba ka sno marway kelas ngap sur baro chi kelas chi sin ka sngi ula lab ika ba ka ngap sur baro chi kelas ula kani e ka phone ka jong ka sang taw su ul pan i principal ye ka ta ka phone ka jong ka bat ula pan ngap ye ka ta ka sur ba ka ngap ha po kelas ka Yong Hee kali ka hansol Minister masta su ulawan kali ni MEP sapang ka Yong Min kalau ong ka hoy uwan kali ngalaw ong iuba ngam TBA hatakas ngi pulit kelawan sa school bantokin halor kawai ke video baki yo lomba kawai ke CCTV hakata ka video liyo iba hakas ngi baja ka Yong Min na ying makabat ka Yong Hee kirawan na school kawai ka tsaka liyo iba ki yado para kan hay adin ba ki pulit kila deban pedi ikata ka video kila sedang bantokin yakatokan ni kena haswa bakin tokin yaka Yong Hee pulit kim kumu detektif jong ki pulis long ki Yong Hee kwa ban tip na pi sapang ke jing cha jong ka Yong Min DNM ma pi ka para lok ka be jan e ka jong ka long yu ki klem ye jo ye jan show ki jo ye jan de tang ha ka man cham snem long ka haba kum tapan kum no pi kendo chaka jing ye lek kai ka jong pi long yu ba ka wan ye kendo bat ka wi pat ka para lok ka jong ka om de bat ka ulong ka om de se ba adin ke jing wan ka jong pi na ka jing pe kai pi le song da ka wi ka boss harut ka wi ka wa pi le i ka hansol marway sedin om de se kat kum ka jing yo sneo ka jong a ba pi ong ka Yong Min ba pi kwa ban yo i ya ka jing yap ka jong ka kalong u ka klem ong kum ta ulong ka pi not ban ong ka ta ngan khodi ka hansol ti ha ka ta ka po ka Yong Hee ka sedang ban jaw ummat la khod i ka hansol bat ula phai ka ban i tho mar khmat ya ka jing ye tho ko jong ka kan so lang ta kala ong ka Yong Hee kat kum ka jing ye tho ka Yong Min ye nga ka ong ba ka i je pi le phai ka pakan pen yap ya la de ban pen i ye ka jing si sha ba ka i je pi na mar ba pi kwa ban yo i ye ka jing yap ko jong ka bat pi kwa ro ban yo i manore mano mayap da ka jing yap pa si sha
ก็ยองฮีก็ละอองงาเคลมบุดบันอองชิชาก็เดตั้งกะจิงเกรนกายก็จองงาละอองกากุมตานามาร์บากะอองงากันสันบากะอียังงาละพายกาปันเป็นชิชาดากะจิงอิมก็จองกาก็มีจองกิยงบินฮักตะกปอร์กะละสเนียวบิตาร์กะละมุดบันชอเอกากิปุลิตหังตากะละเป็นสังเอกาบัดกะละตานี่กะมีจองกิยงบินชบาร์หางเต้าปุลิตกิมละอองกะเฮซุงบาพิมเดบันเป็นเตียงกากำเนขณะบายินยอกะจิงตัวเกตกะบาชัยก็ยองฮีก็ละอองกะฮันซอลบะเลปิทอกกะฮันซอลก็ละอองกะงาเคลมทอกมาเยโทอีกีตั้งกะจิงยอสเนียวบัดกะจิงยออีกะจองงาฮักตะกปอร์ละวันเบียงกิมละพายกะฮันซอลบะกันเลเนาะหางเต้าละเตียงเบียงบันตอกกิดิกะยองฮีulah orang ka hatu pim snow pap se ba pila ai jumud ik yung min bakan penyap ya lade kalau orang u pimut ba de manga se ba penyap ika ulah orang ka aklem ong ye pi kumta amdon mano ro ba ong ye pi kumta hatu pi berkat ba yung min ka de khna ka ba minat ba kadang pengkre ka entran exam ka jongka bali kan san kelas sedang banti bat kelas sedang ban le ceklop amde na ka benta ka jong pi se kalau orang u aklem penbo de ka bakan wan ulah orang ka haba kumta patมาพีบัดกาพีอีกาฮันซุลมาร์เวชเดนอัมเดบากาชเนียบัดอีเยพีเซก็ลองอยู่กระดาคำเดกบาชิชาลองอีกาพีอังบาคำเดกบาชิชานี่ดอนฮักวิดีโอลองบากกับCCTVบาพียดอยังฮีฮับากยาสเนียวบากำละชูบันบุเรก็ลองอยู่บางาเคลมติ้งยากจึงยำงาเลยโทยกายงมินยากจึงทมูก็จงบางการปนิยับยาละเดงาเลยโทยกายกตาก็จึงทมูก็จงงาประคัดบากตากันเป็นตังเงินกาpulit kem haba uya osnyo yikata ke jeng yetho ko jongka ulo snyo piang ulo phae ka bakan leino hapo class ko jongki kala bitar bat kala pin e jingdom yake para class ko jongka kala lumi kot ki sla ko jongka bat kala leino ke hesu kali yo i ka kala bodin ni ka kala kali ka shanokan lein kala oi ka ngadang wad e ke yungmin ba ka khlem yap kadang im he ba chupin kalain ka bat nga la bande ba ka re hang no re hang no ka hesu kala sneo bitar kala thabe ka hangta yong hi kala jambat kala bitar kala ongika ngansa wad eka manta pan pensisha ba phila bakla te hakat ka por kala lit ban wad eka kala lit kata ka jingkeng na kata ka jingkeng kala pitch kata ko hakata ka me ki para kelas ka jong karo kala wad eka kala lit wad cha ying jong ka yong hi ha ying jong ka yong hi kila pi tiar ki tar ka jong ka kila ra ro iki tiar ka jong ka hakat ko por lawan ka yong hi le bitar leksi ko we ka para kelas ko jongka baro kita kena hangta kila yarab bar kili sho ka yong hi adin ba kila de ban choi ka kila pen hakas ngi babot hakata ka wa ki puli ka persang ta ka we kalat banwa e ka met jongka yong min hakata ka wa namar ba kita ki pulit kimpat lab ka kami jong ka yong min kala bitare kita ki pulit kila penjajai ka bat kila ong ba ki yale kat bala ban wa ni ka met ka jongka hadu ka jan met ki pulit kilawat hanre kim lab ka met jongka yongmin ukpa jong yongmin ulong ka hesuk ba haga jing sisa maka kum ka kmi ka de ban pi ban sumar bahaya ka kalabitare kata ka jing keren ka jong haba ma uro de badan bata ban pi ka khun ka jong ke haga jing bitar ka jongka galaksi yu hangta ula pensange kan san hi ka kali ka jong ke hangta kala tang kho hakata kali tang ba khlem ji ai haga jing yede bat ka jing man saw yike hakas ngi babot ipulit kila lab ika met yap jong ka yungmin na kata kawa kila ra kata ka met yap ka jongka ban IT no chiki ba yang asem ka jongka hakata kas ngi ki ba yang asem ka jongka kila dab ka sem ka ba snyo si bat ka jing yam ka thang ki para khana skol bat ki no hikai ka jongka kilban ban pen iya ka dak boram ka jongke hakata kas ngi khado ka jongka rengkat bat ka jing yam ka thang kila pendep ikan yam hajwap kin lit am tep ika met yap ka jongka ka yong hi haba ka yo i ya ka met yap jong ka yong min hangta ka masim ka jong ka kala dio kumta ka kwa bani tho ya ka jing shisha kala ong yum star su no hi ka jong ka ba ka kwa bani tho ya ka jing kan mau ka jong ka hangta bakin yo sniu lak baro khoi mastar su lu pen sange ka ba dulata ni ka ka wai pat ka kamera hangta ka li tho yu ba ashwa ba ka yong min ka wan bani kan do bat nga ka li tho ya nga ba ha ka ta hi ka met kala don hi ka jing thmu ban pen yap ya la de ta ka wai pat ka rukom Masta sul oi ka la biang amdon himano man perkhat ya ka jing bakala ka jong phi hanre ka long nga kwa pat bani tho ya ka jing sisa ya ka ba nga kan mau masta sul oi ka DM na ka daw ba PEC i ka yong min menta pat pi sai hok ya la de
hang ta ka long yu ha ka jing sisa ngal perkhat hi banga hi ban penyap shwa ya le de han rei ka yung min klato hi ka jing perkhat ka jonga tao noi kai lo sneu pitare ka hang ta ulak ta kti ka ba du long ka kom no pha ong sa ong piang sa chi sin ukim le penjai jai u ba du long yu namar ba ka dang ret ka jing mut jing perkhat ka jong ka ha ka ta por ka yung hi ka la le sak chi yung ana la poi hi yung ka kan mau ka yung min ba ki ju ye i we ya i we haden ka ta ka mut ban penyap i le de anda ladan ki bayo i ka le pengkit i ka mar cha hospital hagas ni bo bot school ki pra kelas jong ka yong hi kli kren chapang kata ka jingle ka jong ka dan ka ba sneusen i ka yong hi bat dan ro ki bam dan jing sneusen e ha po kelas jong ki mustar su ule ye tho ki ba ka yong hi menta ka kham jem ba uli tho ba ka dan ka jin tio mun sim halor ka jing yap jong ka yong mi kumta le phai ki ban le chngo noi ka hospital ki ba kwa ban le chngo hang ta gali ti kala bitare ka hansol kala ong ka phi ong ba ka yong hi ka ba pen long ka yong min bakan pen yap yala de ka de em ba phi chu tok ka hansol kala pi ka tak na ki khmat kam chu ba bi yi ka hang ta kas ni ki no hai kai bat ki ka to kan ni khana skol ki la le ban chu ko ai ka yong hi hang ta de yo i ka yong hi ba ki doktor ki la ban bo i ka dau pai na ren dang jong ka doktor uli thui ki ba ha ki ka to kan ni po ka yong hi ka dang chem jing e ban bam ban kren hadin ka tukan is ngi ba ka yong hi ka la kham khlain ka le thui e ye ka ta ka doktor chapang ka yung min namar ba kam la shu ban kren ka la batai ka da ka ba ka chupung khi da ki ti ka jong ka ha ta ka sni ka hesu ka la ban man chko e ka yong hi ka pa jong ka yong hi sniu tanat e ka ula be e ka ba du long e ka ka par thei ka la ti ba ka khun ka jong a ka khlem le e ha ka jing ye de ba ka khun ka jong phi hesu ka long u ka kwa ban kren ye ka yong hi ba kam pat de ban ye tho ye nga han rei chai ka bakan kren lang ta ka yok hi kla bitar kla le jendat ko pa chong ka le pen jai jai hi ka khun ko jong ba do long hi ke song bale la pen bitar ka khun ko jong a adu kan ni kan ni tang ka daw ka jing yap ka khun ko jong pi ha ka sngi bo bot kan sol kla ban chko ai ka yong hi hang ta ka la ong ka yong hi phim de ban par sang ban ye le ye ka jing job da ka jing thok bat phim de ru ban pen yap ye la de dak ba le kum nei ba ha ka ta ka mi thi din ka daw ba ngai cho bat ka yung min ka ba perkhat bat ka ba pan snyu si nga tang ka nei ba nga kan mau ba ka ong nga pin sia i nga dei ka ba thong nei em hadum ta nga dang yo snyu bat nang kan mau ye ka jing ong ka jong ka yong hi samam no nga manga ro nga la long kum ma pi ngala sa hala marwe yong hi hakata ka por ka la bat ik khti jong han sol bat ka la pha ka ban ka ta ka thliu ha ron dang jong ka hadin ba ka yong hi ka la mina hospital la yo ban le biang cha school ha school master su la yo ban ye kren bat ka hang ta ulo ong ka ha ka jing im jong ki priu ngim de ki ba biang lot ngi don hi ka jing bakla bat bon sin ngi klet kloi ye ka jing le ka jong ngi yong hi ha kum ka ni ka por phi de ban long ka priu ka ba e sne do adin ka ta ulo ya lam hi ka chapo class bakan ai jing kren cha ki bara class ko jong ka hang ta ulo phai ka bakan ai ya ka jing kren ka jong ka hang ta ka parsi ka yong hi ka la ong chagi para kelas ko jong ka ngadon hang ne ban pendab ka jing yap ka jong a ka ba baro pila ap khmi lenti ngakwa ban yap ha chwa ka jong pi bat ha khmat ka jong pi bangan yap ha kar kom ka ba khra hadin ba kala de ban a jing kren ki para kelas ko jong ka kala sedang ban sneu tho bat kala sedang ban ye tho i ka jing sisa kumta keliti ka la ong ka ngila su ba pi de namar ka nei ka ksel ba ka ye thui ngi baro ba ma pi kwa ba ka yong min bakan yap yong hi ha ka por kala thab ika kata ka para kelas ko jong ka kala yam bat kala ong mangam ti bakan ja hado u nei pot yong hi kum ka bru ko ba lamad ike jing e kala sneu tho haman la ubrio ka dan ke jing bakala kala kala ban ma kata ka para kelas ko jong ka hadin kata ka yong hi bat ka hansol la le ban ni kan do bat ka kami jong ka yong min ha ka ka trei ka jong ka para ba ye trei bat ka la phun ka hesu Esok kalawan bani kendo batki hakata kacan med hapo kali ka hansol kala ongi ka hesong nilawan bani kendo batpi ikwa bani tho ipi saphang gi yong min ka hansol kala i tho ka hesong ba hakata med achwa ka jingno yap jong ka yong min kala ongi ngi ba omdan mano ban chim khia ya ka lada maka ka yam ka hesuk kala ongi ka tungi ni kamawi ka jingba yo le se ka yong min ro ka kwa ai kata ka hansol kala ongi ka ka yung min ka klem kwa ai kata kum ka jing kwa ka jong pi namar kata ka dei ka jing kwa barahi ka jong ka Yesu kala sneu bitar kala ong ka phim de ban kren kum ta
ma pi ar ngot pede ban siu kliang ika ba kalau pen like im ya pi dah ke jing im ko jong ka pede ban sinungo no ika ba kalau pen like im ya pi ke yong hi ha kata kapor kalau persangkat bala ban keren kalau ong ba barok ha kata kamen kade ke jing bakala ka jong ba ke yong min ke le tho yinga ya ki ek barok na khalim la ban pen senge eka de tang manga marwe ke bala ban pen senge eka ha ke jing sisa na de ban pen senge eka ban manga te ban yap ha kata kamen hakajaka ka jongka maka bakan yo bani tho yakiwe bale ngayap kai suk haba ka sngap yakata ka jing karen ka jongka kalpan mong yakam sem ka jongka ti hakat ka por kala semi ka wei ka chku bat kala dong penyap yela de kibre ka badan hangta kilawan bat kila bat eka bat kila pensenge eka namar ka chku ka de ka bom nep klem ja eka ka yong hi hakata ka por kala le phai no chi ti kani ka film kala kun no hang nei parlo aswa bangan pon kodi kane video kane nga kwa ban ong ipi nalawan ra achpi ye kane video amde bang ambut ban hikai pi ye ka jing sneu anrai nga kwa ban ketukan pa me pi parlo ba ka jing im ka jong ni hakane ka perthai nginem yo tangi ka jing suk bat ka jing kemen ngi si kendo ye ka jing ka jing sistem ka jing jar bat ka jing sneu si ka ba oble hi lobo minta yangi ye ka jing kemen bat ka jing sneu si kumta parlo haba ni kendo kum kita ngimde ban long kiba do jing kermen ngim de ro ban chim yala ka jingim haba ngi kan do ya ka jing jar ka jing chitom bat ka jing snyo se ngi de ban i yala ka jingim bat yala ka rai jing cho par long ka ban dong ngim de ban hikai bat ban chlu ri ki we ban pan do yala ka jingim kum ba je ha ka ni ka film haba ki kan do i ka jing ka jing snyo se bat ka jing ku slai ngi de ban ni slok bat ban tengan ye ki khnang man lai na ka no ka jing ja bat snyo se te tang ka ni par long lada pim snyo tanat ikanik videos na ba dislike but airo iko comment ha ka comment box lada pisnyo tanat pat ikanik videos na ba like ba subscribe ngisi kendo pat ha ko we pat ko video bless you all